te mentang ne thu ikasturi syapang ne ka nongruai ka bapaunam kata ka de ka Taylor Swift bat nganget ne peding jumpi kum kinum kersan ke beit ke jonga pikwa bangan wanra syapang ka ne ka nongruai ka bapaunam long ye ka Taylor Swift lakha usnem khat khandai spa prop khandai haka khat lai tarik jong ubanai Disember bat ukpa jong ulong ukerteng Scott Swift bat udai uwei unong di jengbam bat loong kene ka kemi ke jongka pat ka kerteng ka Andrea Garner Swift ka badai ka wei kanong pet yiki yau ki hat bat loong kene ka Taylor Swift lakhaya ka hapo West Reading Pennsylvania ka bahpo ka USA bat loong kene ka Taylor Swift ka doni ka takasap ka talen ke jongka nadu bakadang kena habaya day bat kani ka kamruai ke jongka bat loong hakapor ba maka kadang don ya ka khatway snem ka karta kala lech ki kaban ruai snubha hakaway ke jingel kai ka bahpo ka USA bat loong kani ka Taylor Swift ka badang yat kisngi kipor ka jusngau tenat baru ya kaban pensyong nongrim hakita ki gaitar bat kita ki jingtem ya kaban penwandur ya kita kisap kiba maka kadon badai ka karta ka bakhat arsnem ke jongka kelas dangi ke ban tho jing ruai da ka bai maka ka yo mensim na ki weipat kinong ruai kum ka shania tuan bat long kad badang ya kisngi kipor ka ne ka Taylor Swift kelas dangi ke ban pen i pat ba kham tam e laong ba kelas dangi ke ban pen pawi ka taka kam ruai ke jongka de usnem ar hajar nriu bat loong kalayo ya kaban penyaj hadu similian kopi ya kita kisur jingruai ki jongka bat loong kani ka Taylor Swift ha ka jinglong khna ka jongka ka lej kaban pentebit hapo Nashville ka badai ka wei ka bahapo ka USA bat loong kad badang yaj kisngi kipor kalia te kontrak ru bat ka Sony hapo usnem ar hajar saw bat ka wei pat ka AVT ka bahapo ka USA bat long nang ni la pur step ya kata ka jingku step jong ka nam jong ka de ka Taylor Swift bat long kala clear lut ya ki record jong ki wei ki nong ruai hakisngi ki por ki balalek nyo bat nganget nya pedeng jong pi kwa bangan wanra shpang ka ni ka Taylor Swift nrela da pidang kwa ikban ngan wanra biang shibun ba ki ba ka nei ka nong ruai ka balong kata ka Taylor Allison ka kerteng ke jongka om day kata ka Taylor Swift nri ka kerteng ke jongka lan ka kerteng ka bapura ke jongka ka day ka Taylor Allison Swift kane kan ka day kata ka nong ruai ka bapaunam hadu kini ki por ke bamta te hakane ka por ke bamta nganget nya pedeng jongpi kwa ikban nganwan ra biang ye kane ka story jong kane ka nong ruai bat ngan sawan ra pan sa ka wei pat kapan te hakane ka por ke bamta tang kini ki kentin ke bakhandiat Kublai Shibun